kini kisni kibangi umpa shisha kilong ta kisekan kiba khatduh shua ka jingwan jong ka jingrong no pet kita kishin kibajia kini kisni ba wat haki yang meniru labu kendon ba kiba rung haki yang meni ki balong tang kitu kiba ladap ban aya katika bat kiba la kat prasnam sheneng kami ini kini ka order ka shipau tere bunai Februari arajar apau menteri rang badu kari Narendra Modi ula ajeng keren apau parlimen syapangka New World Order bat ula ongru ba shen katakan New World Order kan sawanno mari kut kani akram manu benlong ukli do ni uta banyalam yang katakan New World Order uang bakapori kan sabatai kumta hakani ke video ini apa kani ka New World Order manu bodon ni long kidikot jongka kumno bat manu la penlong ya ka jingtmu ban ra ya katakan New World Order shua bangin ya pe katakan New World Order kendiat ngini pe shua ka plan ka jong U Blei haba utau yo ubrio bat bu yo ubrio ka keperedan ka keperedan kalong ka keper ka badap da ka jingsuk ka jingkemen hapo keperedan omdon jingpang ne jingyap ha keperedan omdon jing jingsmi ka keperedan kalong ka per ka badap da ka jingsuk bar ka jingkemen ha keperedan omdon jingtkan ne jingsliang namar ba ka keperedan kalong ka jaka ka ba U Blei udon kat kumbangilu i hada kitab Genesis ba U Blei uwan berniat kai janmit haka keperedan bat U Blei haba ulat tahu ubrio ulabu ia uta ubrio haka taka keper kenang ba ubrio undon haka jingdon kat U Blei nrei haba ubrio ula lepop ula duno ia ke jingsuk paradise wala U Blei ula beno ia ubrio naka paradise nrei ngi haba ngi puli naka Bible ba U Blei ukwa ia ubrio ba unwan paipat syau kenang bakin yopat ya ke jingsuk paradise U Blei ukwa ya ubrio ba unwan paipat syau da ke ba ulasai ya ki nongi tulupa ki prophet kiban yalap ya ke jingkela ke bamut nrei na ke wei ke petang isya ke wei pat ki brio kila nang roy rengkat ke pop nrei U Blei udah iya adu kata-kata ki brio kat adu ba ulapa ila ukun ba marwe jong ba unwan ban sirpa ikibrio da ka jingyap jong kenang ba kibrio kin paipat shu ba kin yo biang ya ka jingsuk paradise nrei kibrio pat kimshim lap diang yu jisu bat kil penyap yu jisu wala u jisu ulayap bat kilatab yu nrei ha ka sngi kepala yu jisu ulami pat bat ula job ya ka jingyap bat ululait syabneng ban penkre ya ka jaka yangi ki kam ki apostol kalong ka ba nungkong ka dekot ka ba katway ko ong balai pi amiat syabneng uni ujisu ya ubala syamno syajrong na pi syabneng unwan ha ka ju kurkom kumba piloi u ba ulait syabneng ujisu unwan biang syakani ka pertai ban penlong ya kani ka pertai ka paradise ka badap da ka jingsuk hapo ka jingsinshar jong ka jingsinshar ba shi jasnam kalong ka jingsinshar ka ba ka pertai ka dap da ka jingsuk bat ka jingkumen ka pomdon shu ka jingpang omdon shu ka jingshepting omdon shu ka jingsumsi ne kuslai namal ujisu udon ha kani ka pertai kumba U Blei udon ha ka keperedan ujisu undon ha kani ka pertai ha kata ka jingsinshar shi jasnam ya kani ka jingsuk ka jingsinshar jong ujisu shi jasnam ni la man puli na ka kitab Isaya kalong bas nuksan kat kod upakat niyo ter bat iban yomat biang ya kata ka jingsuk paradise hangni ha pertai ka ban synshar lang ujisu bat kiban synshar lang bat ujisu kidei tang kitu ki bale ya ka mon jong bat kiba iet pan meni da ka tongut paro kumta antichrist ni uta bayile Persia ya Kris bayile Persia bet ya Blei uru ukwa banwara ya kata ka paradise hangni ha ka pertai
na kabanta kinong bu jong u dei na kata kadaw ka kitab jingpynpau kalau nong kaban riu kor kebaar ka yathu ba unwan da ka kulai bali hangni ka thawya ka jingsup kumta banwanra ya kata ka jingsup paradise ha ka ni ka porthai man penlong ya ka ni ka porthai ka bomdon shu ka jing yale berkitma ka bomdon shu ka jing yashun jaj bundriu ne ka jing ya per niam bat kumta tater ban penlong ya ka ni ka porthai ka paradise kinhaban penduno ya kita ka jing super jaj bundriu ka jing super niam ka jing super haka ktien katli bat ya kata ka jing ilong kawai hapadang kijat bundriu berkijat niam baper kilas dang da kibut sempi jongki kumbang iloi ha usnam baladab ya ka jing syap niam uwe u do yong ha ki pulit Amerika bat kani ka jing dia kala penlong ya ka jing ya teli ber ka jing ilong kawai hapadang ki do yong ber ki do li hapadang kijat bundriu baper nang takin haban penlong tang kawai ka niam tang kawai ka jing synshar kawai ka pisa bat tang uwe nong synshar bat ya kata ka jing elong kawai lakhot ka new world order bat ya kata ka new world order la penlong da kita ki kenhun bari ne kita ki secret society haka kitab jingpynpau kalau nong ka baar ka dekat ka bakhandai bat hakal nong ka balai ka dekat ka bakhandai hang tu ngipule sipang kita ki sinagog usaitan bat kita ki bamani yu ki bakamila de bakilong ki jiu nrei kimlong kat kum ki te ki khot bible ngi sutu ba ini ki bamani saitan kila don lupa nadu kitu ki por ba synshar ka himarum hakapor ba u onis batho ya kani ka kitab jingpau bat ya kita ki kenhun ki ba naka sinagog usaitan kila sedang paporthai bhana du kisnam khat saus pa ter bat dei hausnam khat news pa nyu punrio kini ki kenhon kila sedang banwanra ya kata ka new world order usnam khat news pa nyu punrio dei ru usnam ba ka Amerika ka yo jingla duit pet kini ka dur hangni ka dei ka symbol jongki bat kini ka dur ka don ha ka pisa Amerika hangni i balatho ha kidak roman bat lada pynkylla sha ka parang kalong ka kadai khat news pa new punrio bat kani ka batho hangni ka to novos ordo secularum lada pynkylla ya ka sha ka parang lani ka English kamun new order of the ages lani kata ka new world order bat hangni ngi ya kani ka permit bat ya kani ka khmat lakot ka all seeing eye ni kata ka khmat jong syaitan ngaladak batai kani ka khmat ha ka video baladap ila un pe ya kani ka video ka jingdon jong kani ka simbol ha ka pisa Amerika ka penpau ba ki he ki han jong kani kri ki don lang ha kata kunhun bari ni kita ki secret society kini ki badon ha kata kunhun bari ba mani syaitan kilong ki he ki han ki member jong kata kunhun bari ne kita ki secret society kilong ki politician ki scientist ki he spa ki trei bat ki nong seng ye ki bang kum ulot Nathan Rothschild u Adam Weishaupt bolong unong seng ya ki Illuminati wal bet pai bolong nong tho ya ka kot jong ki Freemason ka pakerteng ka moral and dogma ha ka ni ka kot ha ka sla ka ba sanspa propra lo tho ba uang ba ki dei ban yaisa ha ka jing hi kai tan rai jong u Lucifer bat ulang ru hoi u Lucifer u dei U Blei pe hakini ki dol la i yakini ki he ki han ba ki pen i sign da ki jingsarong ka papon pau ba ki mani u syaitan ka kitab jingpau ko nong ko khalai ka ong kini ki adon ka wei ka jingmut berkila IT no ya ka bor synshar jong ki ha uta u mraklau bar kini ki he ki han ha po ka jingalam uta u mraklau kin yele thama yu kunong brat uta u kunong brat un job no iki na ba ulong try bar usim
Hooi utau meraklau ni utau kresam ler umpat simlawan rei Mynsiem boman jong utau kresam ler wa trei lupa hakini kisngi. Lengba kita ki brio ki badon hak tak kunhun secret society. Shua bangin jam syakmat ngakar pat EP ba pynlong ki bayai syak nang bangin light nak kijing jam jong uboman. Namar ulah trei teng ba hakini kisngi ki ba khatduh. Ha ke kitab Hosea kalong ke basau ke penriu koong ya upat lang jonga la penjot nama bomdot jingtip kumtangi di bentik bahaya ke U Blei marka ke bajia asal dong jongi ke kitab jingpau kalong ke bakat lai ke ba nungkong ba debaar hang tu ngi pulei sipang utau meraklau badon nyau ki kli bar sipau kirang ubaya seriam ya labasa ki kijat kum ki kijat dengem bat ka syuntur kum usyuntur sing. Hang ni ngi ilai teli ki merat kata ula basa ka dengi marusing. Kini ki merat ki tawi ki jinglong ne ka rukom synshar jong kini ki hima ki bas synshar manusia. Kini ki jinglong jong kini ki merat ken sayel solang ru ha uta uwei merat lau. Nyau ki kli ka don al teli ki jingmut. Ka jingmut ka bonung kong la to ngi la Mynsiem na ka kitab jingpau kalong ka bakat nyau ka dekot ka ba kendai. Ini pulih yang kabak khandai, nak kabak khandai berkabak sipau. Hang ni don ka jingmut ka don kijingshisha kita ki nyiu ki kli kilong nyiu ki lum ha ki ba kata ka priu ka syong. Bat ki lalong nyiu ki siem kisan ngut ki lahap bat uta uwe ulong ti uta uwe pat umpat lawan bat unda uwan kadai ubansa katu kadipor. Ha kapor ba u yonis ui kani ki jing tu pau na preng kini ki nyiu ki siem na kini san ki lahap kini kisan kilong ka bunungkong ka Egypt ka baar ka Assyria ka balai ka Babylon ka basau ka Media Persia ka basan ka Greece bat ia ka bahnriu uyonis uong uta uwei ulong ka bamut ia ka himarum ka balong ka hima ka ba synshar ka porjong uyonis bat ia ka bahniu par uyonis uong kampat lawan bat unda unwan unsa ka tukanipor kabamut synshar tang stengpor u Daniel uong uta bansawan synshar tang newsnam nrei kini ki hima ba synshar manusia pat ki synshar slam ha da ki synshar da ki spa snam ka jingmut bar kalong ka karakter ne ka jinglong kar kom synshar bat Mynsiem boman u batrei ha kini ki hima kumtangi ne pa ya boro nyutli kini ki jinglong ni kita ki karakter ni kita ki Mynsiem boman u batrei ha kini ki hima ngi don kam mantip ya kini ki jingtrei jong ni uboman ha kini ki nyu teli ki hima nomor ba kini ki ju ki Mynsiem kin satrei ru ha ka hima jong utau meraklau kumtang ini pa ibro nyu teli kini ki jingmut hang ni ini pa kawai ka panungkong ka jingsansyar ka Egypt Mynsiem boman u batrei ha ka por synshar ki Egypt ulong Mynsiem ka jingpynlong merau. Ya kene ke jingpynlong merau ngi pulih na ka kitab Exodus kalong ka ba nungkong ka dokot ka bakat wei adu bakat saw. Hang tu ka yetu ya ke jingpynlong merau ki Egypt ya ki Kurisel. Ka jingpynlong merau ka balapan ketang. Kumta Mynsiem u batrei ha ka por synshar ki Egypt ulong Mynsiem boman u ba pynlong merau ki brio. Kumju ha kini ki sngi bamta uni Mynsiem ban pynlong merau ya ki brio u batrei ba kini ki sngi bamta. Kamtam ya ki kun samla ula pynlong merau lengba ka mobile phone ki game badon haki mobile phone haki komputer don ki kun samla ki bala duno wat ila ki kam ki jam nomor ba kila syate merau ha kini ki game bat haki ni ki mobile bat kitu ki bala syate merau ha kini ki game kimna syu banduai nomor tang syu la khabrip ikmat kini ka game kala pautan kren ha ikmat joki bat kambun kilong ki bala syate merau ha ka mobile omdon porsyu ban pulih ya ka ketin ka U Blei bat banduai nrei ka ba khamsir khai palat kalong ba Mynsiem ka jingpynlong merau yangi kalong lang ba ki tiar teknologi ki ba on tap akamet ubrio kumbang la batai na basdang ba uta kresamler bat kita ki ba mani ya syaitan ikwa ban penong ya kani ka partai ka paradise kumta ban penong ya kani ka partai ka paradise unhaban kontrol ya boro ki brio kanang ba on mi shu kanu ke jing klumar ni ka jing yele Persia ya kata ka New World Order kumta ban la ban kontrol ya boro deitang ban kontrol
da ka internet lama kita ki kerja chip ba untap haka met jong ubrio bantap ikini ki chip haka met ubrio kin punan kam da ka basu injek kumbo injek tika ka jingshisha ka ba al ka dei ka jingshisha jong ki Assyria u Mynsiem u trei haka por synshar ki Assyria ulong u Mynsiem ban berngam bat ban ai ya ka jing subha ban ai ka jing sub jing keman ka bamut lada pi kongu yu pinyolo di ka jing sub jing keman ndrei lada pim kongu yu sampai kan dia yu pi lada ngi pulien ka kitab ba arkisiem kalong ka bakat pra ka khor ka balai puai balai pulai hang tu ngi pulie ya ka jing trei Mynsiem buman ha ka por synshar ki Assyria ha ka khor ka balai puai usim Assyria ong wat snap ia u hesekaya nrei penlong ke jinga sup bat kongu yanga knang ba pin yo ban bam yo uding wan bat nala uding dembur ba pin yo ban di ya ki nala ki pukri ha ka khot ka balai puai ong shushu ba un pun yo ya kata kari ka ba pohu ukau bat kawan kari ukpu bat kiso kari ki umpunyang olip bat kangap ba pin yo ba pin yap wat snap ya uhisakaya ba upun kongu ya pi nrei lada pim kongu yang wat mud ba ublei jong pi un pelat ya pi na kti jonga ong usim Assyria uni uju Mynsiem un sopan trekam bro ha kata ka jingshisha ka New World Order da ka ba berngam iki breo ba lada pim kongu ya kata ka jingpynlong ka New World Order pindulo iki ai bro nrei lada pi kongu ya ka jingpynlong kita ka jingshisha jongka pinyo ya kata ka paradise ka badap da ka jingsuk ka jingkeman kumbangal ong na du pasang ba ka jingtul jong ka ni ka New World Order ka long ban wanra ni ban penlong ni ka partai ka paradise ka badap da ka jingsuk jingkeman wat hakini ki sngiru uni u Mynsiem buman ulas dang man trei omtang hakani ka rijongi nrei haka partai baro huai Klam utika pimla ban leitsha ki yemune klam katika pimla ban leitsha ki jaka pajba wat kumta terter nrela da pi kongo yanga pinsalong ki bahubali ki hero ki superhero kini ki bajia hakini kisi kimpat long ai ki donglong tang ka mokdrel ni kata kijing persyang kuno ban pentrekam ya kata kijing synshar ke bansawan ka balai kadai kijing synshar ka Babylon u Mynsiem synshar ka Babylon ulong Mynsiem ka jingsarong ngi puli na ka kitab jong Daniel kayu tu engi ba u siem no bukan sa ulong siem ba sarong ba bat uta u krisam leru ulong ba sarong ba ka ba arsha kita selni kan nong ba ar ka basaw ko ong uta ba ile Persia ba pun sarong ilade Persia ya bro bala U Blei lani ba jumani khatduh ba usyong ha katempul U Blei udale Blei ilade kamut uni u krisam leru ulong tau ba sarong ba bakwa banlong kum U Blei sa uwi pan Mynsiem buman ba trei ha kapor synshar ka Babylon ulong Mynsiem rabor ban pynkylla ki jingmut jingpyrkhat da ka bahikai ya ka tenrai ki Babylon ha kalnong ba nengkong u Daniel ngi puli ba usim Babylon apa ula kerkut ya ka Jerusalem shumla penyap ya ki kun Israel nrei ula lam ya ki sya Babylon bat uda jiru tangi kita ki samla budan ka boy bat ka jingsta bat ki basian ha ka jingtip laisnam on hikai ya ki syapam ka Babylon la pendrung ya ki ha ki jingmut jong khat jong ki da ki jing hikai Babylon kenang ba on andala dep kata ka laisnam ki niang khmat usim nrei kin yang shu kum ki jiun nrei kin yang kum kinong Babylon bat ba kin treru ha ka hima Babylon kum ta hakini kisngiru uta Mynsiem buman ka Babylon ula trei habari hakini kisngi lima kita ki kenhun secret society ka kenhun jong ki he ki han ki politician bakpau bat ki he saipan ki pamani ha kita ki senegok usaitan ki bakwa banwan ra ya kata ka New World Order kiniru ki la jiet ya ki kena samna ki basta klam na pentip ni yatu yaki ba ki la syajiet ban trei na kamanta kata ka kenhun ya ki kena sains ki labu yaki bakin trei ha ki sains lab bat ha ka bayatai ba ka sains and teknologi ya ki IAS bat ki wipat ki labu ha ki office sarkar bat ki la ai bakin bat ya ki kedan bahe
mat kane ka jia om tang ha kane ka rijungi nrai ka jia hamala ki rijong ka partai kumba us Nebuchadnezzar ulajit ya ki samla jiu basta wat ula penon kam ki bakin trei man penya ha ka hima Babylon kumta kini ki secret society ru kila jiet ya ki samla basta bat bambu ya ki ha ka kerdan bahe knang ba kin penon kam ki ha ka ta jingshisha jong kata ka new world order ka jingshisha ka basau ka long ka jingshisha jong ki media Persia Mynsiem patrei ka por synshar ki media Persia ulong Mynsiem ka jing ya sela Persia ni kata ka konspirasi haka kitab Esther ngipuli ba kumnu Haman ya sela Persia ya ki jiu barkani ka jia haka por ka jing synshar ki media Persia kumtaru hakini kisngi kani ka kanhun jong ki secret society ka kanhun ka baki member jong ka ki politician ki non synshar ki sim jong kani ka partai ki asalalang Persia e utrai bak Persia e bolas le jong ki ong to ngini pathat no ya ki jingkum jong ki bat ngini bread no nangi ya ki sai kum jong ki kumbangi puli na ki sam tulong ka baar kor ka baar ki asala Persia e U Blei ki kwa ban be no e U Blei na kani ka partai kin synshar hi kani ka partai kana makin yo ban le kat bakimon bat kita ya sela Persia ru ya kita ki kun ki jong Blei ki ba sha ino ha ka jingrong no kapasan kadai ka jing synshar ka hima Greece Mynsiem uba trei ha ka por ba synshar ka Greece ulong Mynsiem uba tip ya ki jingshisha basta but uba tip lot ya ki jingshisha baro ka jingshisha na ka Bible ka jingshisha ka jingpynlong ka jingshisha ka history ya kane ka hima Greece ngila ban shem na ka kitab Daniel kan nang papra ka khot ka ba arpuwe Antiochus Epiphanes uba ha ka por ka jingshisha ki hima Greece ulong uba tiplot ya ki jingshisha ya ka jingpynlong ya ka history uba download ki jingtip ndrei ula bread no ya kita ki jingshisha boro ula bread no sha khandau kumbangi puli na ka kitab Daniel kan nang papra ka khot ka ba khatar ong ba ka la bread no ya ka jingshisha ha ka khandau kini ki jingshisha ki ba la bread no sha ka khandau kilong ka jingshisha na ka history ki jingshisha ka science ki jingshisha na ki jingpynlong bat ki we ndai kini ki jingshisha baro Antiochus Epiphanes ula bread no sha ka khandau Antiochus Epiphanes bat Krisamler ki ka jinglong jong ki kilong kumjo Mynsiem batrei ho Antiochus bat Mynsiem batrei ho Krisamler ru dei uju ha kini kisngi ki ba mentaro uni uju Mynsiem ulastang bantrei borba bah lengba kita ki kanhun secret society ha ka bakila ong ba baro kini am ki along kumjo nda ka baki ong ngiyamani langi uju Blei te habangi mani uju Blei te to ngini penong lang no haju bat kila tairu ya kita ki jaka mani Blei ha gun ki jaka kata tempul jong ki Krislam latai ha Abu Dhabi but ya kata ka House of One latai ha Germany but habun giwe ki jaka but ondai tang kata ndrei kilo ong ru ba ondai tang ujisu bolong kelenti syabenang ndrei kilo ong ba da ka jingle hok ba ka jingim hok ba ka jingle hok jong iro kapan poingi syabenang kabalong Persia ka ba ujisu lo ong ha ka gospel uyones kalong ka bakat saw ka ba nrio kila bread no ya ka jingpynlong U Blei da ka ba kila hikai wat high school ba ubri uwan na usri ka science kalong ka ba bymman ba kini kisngi wat ha ka tma ba aru ha ka history ki tho da kumwai ndrei ka jingshisha kalong da kumwai pa ka jingjia ka jingpynthai ka World Trade Center ba ka jingmi kila no ya ka ne ka jingshisha kini ru la bret no shakandau bat ka ba shirkai pala kalong ka jingjia kini kisi na ka ne ka klam ka jingjia ka bakta ka parthai baro kumwai ndrei ya ka jingshisha jong ka ni ru kila bret no shakandau lung ba ki news bat ki media kaban reu kadai ka jingshisha ka himarum Mynsiem batrei ha ka jingshisha ka himarum ulong Mynsiem ka jingpynlong ban bat peniap ban dai kani ka hima kabala sanar pna yo utrai Yesu bat dai ru kani ka hima kabala sanar pna ban prishtam ban ru ya ki Kristen bat bala peniap ban ru ya ki sendang Yesu uni Mynsiem prishtam ya ki Kristen shimla shongtai nado ko porjong ki Kristen benengkong hadu kini kisi kiba menta utrai beja kamban prishtam ki Kristen kamtama kini kisi kiba khatduh ka jingpynlong kala nangjur
ka kitab u Amos kalong ka bapra ka dukor ka bakadway ka ong hakmi kisi kinwan ong trei U Blei bat ngan pa ya kijing khatduh hakari kijing khatduh kupu lemni kijing sliang ya ka Rei ka jong ka ba yos ngau ya kiktiin utrai shin ka por kan sapoy ino mla syo bun yos ngau ya kiktiin ka jong U Blei wat haki jinges ngelap ne wat haki YouTube ru kan sapoy ka por ba ngino mla syo ban bat ya ka Bible ru ngino mla syo ban penong kijing yeseng kamtam kijing yeseng yelap bat kijing yeseng he peitang hat kini kisi ki bam taru ngimla syo ban penong kijing yeseng he kamtam kijing yeseng yelap bat kiwi kiwi nang ta ka hima ka ba nyo ka ban sawan kane ka hima ka ba ki khot ka New World Order ka ba on synshar da uwe ubrio uba ka jinglong ne ka karakter jong u ka long kumu marat lau bom don shu kanu ka jingsnai ka Bible ka khot u da ubrio jong ka pop ukun ka jingjot u marat lau bodon nyu ki kle bat chipo girang uba Assyria mi ula basa ki kijat ngem bat ka shintur ka shintur sing la basa ka thau ya ki hima Greece dngem hangni ka thau ya ki hima Media Persia bat using hangni ka thau ya ki hima Babylon nyu ki kle ka mod ba uni umrat lau udon lot baro nyu tli ki jinglong ne ki Mynsiem bymman ki ba trei ha kini ki hima bangala de patai mene kini baro ki nyu tli ki jinglong ne ki Mynsiem bymman kin sa trei ha ki hima bansawan ka hima New World Order ban synshar do Krislam ner uban sa syukurno ya kata ka partai da ka ba kular ban ay ya kijingsuk ha ka ne ka partai shibun kijing syukur ha kini kisi kila jia berkinang ya jia ki syukuri ki breu lengba ki plem ba ki penmi lengba ki jingruai wat ha ki jingruai gospel ru uni Mynsiem ka jing syukur uyo bandung bat ka ba khamshir kai palat ka longba ka jing syukur lengba ka science nadu ikna school badangret ki syukur da ka ba ongba ubreu uwana usri bat mentalilai kila pun kre ban wanra ya saya kata ka fourth industrial revolution bat kata ka fourth industrial revolution kolong ban connect ubreu bat ka internet komputer ka ba ki khot ka transhumanism ka ba kin pynkylla ya ubreu na usri sya ubreu bat na ubreu sya ka ba long kum ki Blei hakini kisi ki ba menta ka science ka long ka lanang sniu u setan bat kinong bor jong u hakini kisi ya pun kam hadu kata-kata ban pun kre ya kata ka jingsinshar don bor u Krislam ler Rei ka ba sumsi ka long ba bun na ki Kristan hakini kisi ki yo thi alengai ha ki jing subha ka ne ka partai ka thong ka ba khmat jong u Krislam ler ka long Persia ya ki Kristan ban penhap ya ki Kristan na ka jingai kumtang ide benlong ki bahusir ban penkre ya ki jingrong no kanang bangin la na ki le ki bro ya ro